namar ka Bym Shngaiñ ki Leit Wan ka benta ka surang National Highway 44 i Shillong tura bat nong ston rambrai ki Iakynduh ka jaka ka badang haupot usam jong ka shnong marus yar namar ka Bym dan ya ki speed breaker ki pen idang ki babyang batru ka jaka bam dan jong ka police point ka babyang na ka benta baki pulet kinyeng ka por badan ka talasi ki kali ki Nongialam ka Meghalaya People United Front bala yalam da uba Carlos Born Nongbri President ka West Khasi Hills minta ka sngi hat majai ka Santarek Risa kilalet banyak do ya uba Garrett LSN Dates Ayers Deputy Commissioner ka West Khasi Hills ban kerpat ya maunchim kialam ban pentben penbiang ya ki jingdon kam katay ka jaka uba Carlos Born Nongbri habayakran ban unong thok khobor uloong bana kalyang Deputy Commissioner ula kular ban shimkia ya katay ka kam ba unsa pensngo shakibor badai pen bakin penbiang ya baro ki jingdon kam katay ka jaka nagalyang yung ka sang Mpuf Mawphor People United Front ini wanang ne saulat keba kahap apa snong Mawphor saulat kenega road bypass yung selong pura bambrai nongstoin ini lawan ban sorbi kena kejakah ne ndre kamdon jing safe na bentai kali kebayaj bayeng hang ne wat paiba khamtam ki basong kan hang ne na siang ban jam iya kene ngilawan ban kerpat Nongialam UDC ban tur kelar lem ya kene ban kerpat na kene ke company ban pentrei bahabiang ya kene kenang ban laj hino jing susi ban jing mensau mat kunjuru kinong mi khmat jeng ki bayaj bayang ngene man la por ki yo i ya kene ke surok kadon jing sef ne em kilai i log jeng khmat te sai si sen ni kerpat ya ki ba so bah kerpat lang ya kene company ban pentrei bah ban laj hino jing mensau jing jar jing susi tangkum kai lesi ngi la yu i kum kaseng ba hangte ha ki sautu ligilak kawai ka balik charambrai ka baar ka barung seroston ka balai ka balik tura bat ka balik shlong ngi la i kum kaseng ba ka kidon ki jingjia ba kha ki accident ka ba kha namar ba kat kum ka jing i jungi hangtu kam khlem lebu ya ke junction bat kum juru na ka banta kajaka ban yang ki traffic ban peniat yagi kali ki buwan na kadiang na kamon nang tei nang ti sya mi sakni nakaseng nila ya kren ban nila ong ya UDC bo untuk kelar kena kam bon la kam kloy namar ladadon kinu ki jingjia kajing ba kli i kan long nak office jong kanek company ke batrai bat kunjuru jong DC dan kalian jungi la banjur DC buat DC ruang at sapa ba kinle ya kita ki bagi la kapan